Ka jingklat jongba HS sela ha kerta ka bampat pe perkhan kala penlong ki babun ki porlok jungu ki blai thai lang met bat siam na ka banta ki shu ba jong ka ben riu ha ki saupos nem menchwa ban phai din piang bat pen kan ma wele di ya ka jing IT load jong te rang ba na ka banta ka jai ben riu hinyo trap newscom ban tip shu shu ya ki kam ki bau ba sela la le ha ki snem shwa bu un pau ba ha ka san per thai na ka liang mau por loi kren bat arngut ki rang ba ki bau te rang ba uya jan e ha ki tu ki saupos nem tam menchwa kite ki arngut ki kenthop yo ba F Marshal Lingdo moplang urangba ubadan hasenda bat uba sela ha kapor bakiseng ya ka new trap National Front House nem sya jak nais pa nyu pra bat chimti ru kum ujrans katri katba uba sela kum presiden habayo banikren bat uba Marshal utei urangba ulo ong ba karukom trikam jong ketika kunhun kam kot tang habani khun yik bor banabar ki bathu ban thom da ka bor ki jeb riu khasi badang rit pa ha katai ka por henrei ru bani khun na banta ki nong kandong ki nong rep ki pamar ki jing e habaro ki liang layathu ru badai ha ka por jong ka HNF but ha ka por ki jilam jong ba sela ba ki nong rep kilas dang ban yo iksembai marep ba per na ki bor sarkar ka ba kimpat jupos niu menu ru badeng sela you long you brio betristom brio bawat igzisha lau don ka bor ne don ka bor ro long brio bom ju song thai bom ju pensap e ka por bom ju penlet no e ka por dan rei bawat i ki sha jong ka jing im ha ka be dei bat la ka jong ka jabin rio ha ka be dei bat la ka jong ka ri uput usam ke kumta ter wat dah habu i yang kata kejing ma ba ap hak tiki por yala ka jong ka jabin rio bi ka tu por ke inang e duna o kum ka jabin rio hi tingi dang long sisa kita ke berit pan sau po sam pos ne mensha tikani kejing bun kini jong kini ki bar jelah ni kala isirkai namar ba ka exploitation ro don hi bin page nagaliang ka yo ka ka business kani ka tai ibu bun ki businessman ki khasi ki nang duna ba ki por ti ka bun hi ki dong kalong ki jong kini ki bar jelah ti badeng slau lai I kani namar wile diu don hang tai hapo G office hak babun ki bar jelah ki don hang tu te lesi kami ijngai bani ngiru ya ki jingma ka ba am hang tu nama ka politik si hang tai po G office ka ki wisir kai hak ki por pi te babun bang nu bar jelah tu de nang bo tre hang tai bat hak ki bank te wi ki jing e ki jong ki ka jaj bun ri lanu kan kot ban poi kini ki office tinre kata bo penlang a ko pen pisai u tinang ta des kani ka influx jong gini ki kani ka interstate influx ka jingwan ki jong ini khal sa kunto te kani ka pen shapting u marba ni khasi ya ka ko por hi tingim pat sungthu ba ya kata ka jingma ka ba ka jabin ri jong pi kalong is a slow invasion kita ki pen perkhat yo te ngia ukhot yang i don lang kunto ke bon kram ba to ko por ngujong ba nishan wa lang ngujong ba Armstrong CM jong ba Michael CM te ki don ki rong ba ki kham rong ba ngujong ba Gilbert Sulai ki ba ai ka feedback kiba guide kiba mencingi kumnuan penkendit ben rio kan ke ben rio jongi kita ki isu kiba kham kongsan ki isu jong ka HNF ha to ko por hi te ke influx nang ta ga jingkwa jongi baka kan donno ko bifurcation ya kini ki kadar kini ki IPS kadar nomor ba ni hi bom kamler kam nomor ba ki babun ki officer hi to ko por ki barjela na ki DSP ki esalori badla hardly kini ki khasi gindan watang ki kat ka post SI ru to nang duna ba
katu pi isu kalong ko ba ngilai I lupa ti ubas la wong pe wong I ba kadon kajing ma ba kini ki bar sala ki la poi do lat hospital adu jawla sing lat hospital ka mulai kita kan neru koloni ka buki ong ganong mali menta adu stu ki har la poi ka la na ya kren ni ka mo prem ya ka laban ni ka ni ka la im khra na ya kren ni kita la I ba kadon kajing ma ka ba nu labun ma ni ke jel rut na ya kren ke polis bajar na ya kren ti si phungut u khar kini wei khasi ru mi bo polis bajar hakitu ki por ti kala don ke jing leng a ke jing pisa na kaliang ke jung u tu ong ni le kumno ni seng no dengan seng ta ti gidon giro rong ba ro ke kersan ta ko mo oi fi mene mo joi ba strong mo joi ba ni shan olang ki bun ba ki be kersan ki tu dur kla bani tu ti untuk sagi si form ni to ka sina phang to por nu ba sala ka jing ya ksan ka jing le ka jung u hi ta kalong u pe hi ka welfare ka jung ki baduk ki basuk ki jinjar ki balanot ki khun swet ki nong rep ki kata ka di jing tharang jung u ban yaram wat adu ini ki skiru pindakan mau u bu don ka boru ki isu hi berbor ka longbo yu nong rep ka doru phan ka ni ka tai ka bakta ya ka duk kasuk nong kini ki beduk kasuk i kan kari kata basla long way view long hi way rong ba ke nyu ba u ba keren betanya ke jing sisa don da ka way pat don ka kam kai don ka I bede u ke jing thmu ke jong u le be malu hapo kom sim u long pa ruslur fi bo slur bom japti ngi no bom re ji no ti ukuran be ya ka bade ban keren ukuran be za ka dei ban criticize ke government la ni don criticize no u ya je sakman re japti te kata ka di jing long ju te jing form ye ni ke sina phagi ji por hi kalong ban pe ye ko welfare ke jong kini ki nong kondong ki nong rep I na kata daong isab katu ko meeting ko ningkong jong ka sina phi ka bangala ai phi ki dur ke de hasmit ke de hang te hasmit mar ka jing shak nyot dor ke jong ki nong rep ke jing bom yo I ki semai ke jing bom agriculture department ha katu por kala sulong tangka department ke basu ha tangha ka sla tangha khot kai kam de ke bada trei kum hakini ki por ko menta ki brio ki lech ki nang gondong ki agis bo ki ai ka I menta tater zai katu ko por ke government ka long ka kut don bayo ban rong manu as tret kita di ki yo pli ka initiative ke di juk uhi ban pun kendit yu nong rep baki don bon ki scheme ki don bon ke pisa ki don bon ki ai ki baka sarkar ka laban ai ke jing rap sakin nong rep tin don ba dawa don ba pan don wi ti ka mot ka ban singin man ban ai I ka maning kong kala pen kendit ben riu sisa ya kan ka ri ka ba ti jangi yagi kam tam ni samla la besut haki ya kata kaman sim idri ya kata kaman sim ko ban pikir ya la jong ka khandau ka siap ka rung ni kaman sim kan ni ka di jing jok bening kong ka rung ni kaman sim idri ka KSU ka sedang man perhat syabar ke jong ka jeli jong karo ki khna school ke jingyo yagi jaka puli ke scholarship kum kita ki te nalor kita ka KSU kala sedang man perhat se ki ye kam ki bashabar jong jeli jong karo te kalong ko itnan san mar ka to ko por ka khoj ke vi kam mo vi kam don business don politics ha kitu ki por ha kini ki organization bat na pring jong ki buon ki ba tu nang tu te nagaliang jong ga SNF te ki barung sa politics di tay ba badang salay mo
bat idala hi di nakaliang kiwi tu ngam kan mau la istang ba Michael Sim matrai ia de sisen jauh petang kita ar kumunga ongi fi mene pi la busut ya kan kan sim idri hakini ki samla jong kan ka juk menta kan ka por menta kamtam haga students union amargi nagi samla te ki mengilawan kemilin ti kalau tan nagi knas sam nagi samla puli mo ki nong rishot na sa le sisi ti kata he ke jing job jong sudi kan mesim iri haki kuno ban e la jong ri kuno ban e la jong jeb rio kuno ban shakri ban ailut ka bo batam ba de kata lo de le ka khadu ka tu ka bo pi ka bo wan ra ya kitigi brio sikintian ukren nu home ka to WhatsApp group badu lumi ka to pisa lumba ka jing ai sumba ka jong kibrio ban wan ra kitigi khna school nang the na po Tamil Nadu shani sa rila jong kadi ka kam ka sarkai ka to sikintian pin kren kan mi ka pisa arlak lailak ban siu ban book itu ko plien ban wan shane sarkar ko umton pisa buat salah sikintian upai ba contribute ko su contribute ngam sim don ko group ten ringa tip ubai fojar tu bayar san tu bai lai tu bai sa tu lang ka pisar lak banun ra gitu ki kena gitu biasanya kat tu kadiga achievement ko serkai ko nu individual don wo pe individual wala ban ong kumta wan ngan le kumta sumbaya bisa ndika pun pai bagi brio ki sania ki sania i wasla Uwi pat urang ba udai uba Arwin ke situnga ubaladan lang bot ba sala suwa bikin poi sak san parthai katkum ke jithu jongba Arwin uba sala udai gubru bom juting satya yenu ne randian habathmu ya kanu kam bat dei kani ba punlong bat ki hon sang ban sutunat yu ka benta ka ba kham sutunat ka balai thu kolong ba sala uladan benta ka ba khrau e ban thau ka party sinrom ka ban ningkong e ha ka jalak lai thu ru ba sala latri borba bha khamtam hadien bu yo ban bat eksuki menteri sarkar hanrei hangni umsim layo satya ban trei bha namar kidau ki babun nolo ka taw lapun pauru ba sala udeiru unong punwandur omtang ya ka LP en reina du ka an songkha songman ki ai man pen khlan ni ki kur pat bun ki bo teurang ba ulai ilupa nadu kitei gisnam ki bah kham shwa laru ban kadau na preng ki MLA bat MGC boro ba sala udei batbet bha ha ka jinga tainia hapo ka hing no thawan mai kendu yu ba den sala ka ban kong ka dei supply snam chwa aga snam sakaban kot nyop haka por ba idang sudah resign na po ka office of accountant general mi try kum stenographer tai kato ka dei ka por ka ba ngikum ki samla kato ka por ka health state movement ka dang sudap dang sio state rei kata ka jingyo state kadon ka jing sngo diau ka jing sngo bom shai lunti jongi samla ka por pinda tama mar tang chu hau nyo pupra kum to la ya ka por nia form ya ka KSU pada hadin tambai ba salati mi don ti ka to nia le tang para student itu por Michael Sim bat ki John Jeffrey pasan iba ai bot dunja ibala klan Islam bat kiwe mo ngam jar kita nomor kani ka tangnya ada te hakapor mangai kendo bat ingi yo banyak klan kini kam jong jai benre kam tam mengipai ya kata ka jing ka mengi kam tam ka jing wan to mender haga to kapor kelas dang ka asam movement kala don kata ka jing keren bat ki ka mender ka jing keren kami kata ka jing skon po asam bat kani kala pur keleng saudong hadin kata i form ya ka Meghalaya Tribal Youth Organization ka bandai ka i thumu bakan long ka sen ka ban panpawi ka jing thrang jong ki samla ki jong ki khasi panar kam ti ong yang ai om ba phitre ban long general secretary ong hitra hagata ka por ba phintem ngini bangi haga sithi ba sai nu ba sala ban manga ba tho su governor jong ka Meghalaya to por ka bangi kren ya ka instrument of accession bat ka ni ka ke ikiom kani ka
ka attach dokumen ka badan bat ka instrument of accession but ngipa su ka badan ka mau ba iba selai do ongi ngai ong ba da kani ta kadi ka wei ka benta ka ba 4 juta benom benom ya keren tinggal pan stang ya ji dan reka ka ka baja ka to ko por ka lomba kami no ka KSU ka mi no ska Assam movement ka anti foreigner movement ko Assam North East ka spread ka lang Sudom Meghalaya Mizoram Nagaland tingila ya join lang ya ka to ti itu ila long no kumba ngila eklet no syaru ya ka banga sutanat ka lomba iba deng nadu to ka por ilong wei uba sit rahemba don kata ka musim idri don kata ka musim jingkit klik nyopu prahi ba din ka general election ba ki light league party ba wan chakmat ki south league party ba wan chakmat ki ka APCLC HSPDP Congress PDIC na ta ki independent krui kimla ban form government tang te state central library ka bang kan mau ba ngirang idon sila imkra to ko pon don mobile don iu chuan mare we one no nomor plate la dai ban ya don po state central na po yu padeng ba ula sim ni ti light league lama jong APCLC HSPDP PDIC ula apte wa manra eksorkar lain ma nakatu ke jingle ba dan sela ba kini ki nong elam joki light league party ki form ya government hapo u DDP u ba DDP to nang to pada syakmat ka ai ka ba i ya ka ni ka jing ka ba kham tam ni ki thai nong krem nang tai ka ba ki wan ut wan nam ki nong rep ba ki sa le ben ki sa ot ya ka kilo yo pan kham tam ka don ka jing le ben kham tam ni ki nong khai nang ni ka don ka jing le ben ka ba sar khai ba ki don ba kren ya ka jing ki nong rep mi ba da sila long ya proses ka ba he bang ni slong ki ya toit lu nang ki thai rep sani nang to pada uya cakap la ya yale election nanam kremi job prapula prapusa job ya ka MDC election ro tenang to pada hadin join ya Congress ni ngaru ngadon Congress ka to por la poisi kisnam prapupra ba ipa jongai ba harbat sosial ro job ngaru ngai join lam ba Congress ya kendo biang ba di badan te hangta bangi ya form pada skemar Farmers Union ngalong secretary general secretary ka toro te hang to ba pin kama ba isem ya ki issue jang kinong rep ka ba haji sya mata ka di ka nom ba bot ke India ya ka loan waiver hoy kami ka kontroversi ba kimpat da suto ba ka ni ka loan waiver ka ki bank su ki lehe mo te da ka bor ka ba u don ko u MLA u minister ka bor wanra e kaji ma pram do sarkar handrai to iki ba jing ki ba mi kita pada ki administrative problem ki banking problems kita pada ki ya ka jong rai u badan sela pi ude ba koloi ban hera u badan ka jing sngau kam tam mi baduk pistam badan ni ki jing sngau kam tam la da don ki basala ben ki bre jong pinakan mau ka to ba yaki ka to ba yaki bagi na pali hapo noman so kabah kapor ki pet ki break jongi badeng da kamet ulet stay uyarap mo wat ga jakasa jakari ki break hapan pet ta kamre tangata la di pai kan ko banta ka jing ko jongi pikir mau sipor idol lang ba uparaski ba namar bali ide ro ubre baklan ma ka jingat mau ho ulai ba ide ro nong elap yo ba kitu ki break biok so bailai panduai ilai ayu dai tangkata pinpai kanu ko banta ila don ka idon lele ka jing ya harap karyang kari jingri hadin ka to bai ila yale election ila long minister pin kan mau bah ka por bai long chief minister ba lapang ba kami ka skandal jom itu ki hos ka kirasyan ka ba ngaya don lambat i ngia trailang ngia pemik cikeli ki spa tali bai tap apa assembly nang tu kisah khod i ki ong ba banyak apa pi pun kam gumne ta bali film minister no pengkho i ma pi ti iyo ya ka supply tamdai tang katai la long deputy speaker ka banga yo banyak trai ba ba i ka dei ba khapor bi long chairman jong Meghalaya State Law Commission ngarong along
vice chairman bagi yo ban le bon ki ge rei ki don ki balongkam man rei ka wei ka ba ngi yo ban longkam ka ba hadin ba ikram long chairman tam ka sang na do ka por ka jong iba i long pa di pakhna obri squad bendo long chairman i bagi yo ban pumi lai tu ki kon halor ka land tenure system ka ba publish ta ka Guwahati Law Research Institute polai do Chief Justice ka to por jong Guwahati High Court mar ngidang hak po Guwahati High Court to por polai mo ui ki kon ka tu ka jing tai kam ka dei ka sedang nakapor ba idoni pakhna obri komi chairman te isimti no iba deng sela hak to por bagi yo ban penjanai ka yu iban biang i pakhna obri te ngi yo ban pemi ki kon Tamdai tang kata PEP na pa ka jing imba ba deng sela hapo des council ka jing trai ka jing ka ba mana kan ni lele ka ba ngalong legal advisor ya ka executive committee bagi yo ban mana bun ki ben kam tam ka klan ai kam tam ka amendment ya ka lineage kam tam ka ni ka klan bel ka ba don kam ma mata ka diba ini ban pendep ya klan bel ba deng ude sisa politician uba bet mudan ka lain kedor mudan ka lain kata ka ban om ban ya don ban yale da kumni ndai na din paten yale da kumbai te kanu no bu tu upor sang ban pendek ya oi 100% mla ban om baka dep mo pindah pe ya kanong kram constituency ka development ko kawan ko nong kram constituency kada ka por ka jungi baka sang development te kibai ka long bapai kani ka karep karya balik karep karya hakio kani nga kajing pengki ka jungi kam tam ka soil testing kam tam ya kani ka ba kajing kersan ko wan ka agriculture department ka ba wan ka arti mata ka ka horticulture department kini boro kedai ka baki nang te ki thain nong krem dingling morong keng ter ka ba mata pi ba ki pai ba ang te ki yo mo wa la dam kat new covid u euro ban ki yo ban thung ban rep ban tep ban yu te ki dang yo ka la im na ko ya garep yang kata ngala ban ong ipiba uba dan sela ula ai contribution ka ba da dei sisa contribution Nakaliang kita ki arngut ki parlok ki pajan jong ba sela kilapan pauru ba ka jingklan no ka jong u ka dei ka jingdu ka bakrau ya kani ka pateng ka bamenta namar kiladu yo briu ba sempang tam hakiliang baro om tang kum unong tri seng balang henrei kum unong mikmat pai ba unong sulok batben kum unong ilam bukan sai tam ba ka jala ka penmi ngaku abang kerpa di pai ba lamba ka sur ki pai ba ka tu ka bala thau ba den bat kini ki committee ki binya dot ka tu ka Meghalaya People's Action Committee Against COVID-19 ka bang ngala kulari i namar ba swabi in kla na klam tip klam poi perkat ba iklan ri la ong inga yong ba pihak ban chem ka role ka ba khablong dynamite kani ka mga kerpa ki pai ba nang ni khmat ba ngi don kam ban ya perkat lang namar ba ngai i ba la da ngi kirang ba senrang ba ante jong ka sai ba la da ngi mi khmat mata ban ya rap kan ni sorka kan poi ha ba ya hai takadaw ba nga kerpa ba kum ka jimburam ya ka kajing kermau buram ba kajing penne nami kaya ka nam jung ba deng cela ka banginya train ka bentau tu kustam ngin perkat iki ba don ya kajing kula ngin yale persya ika drugs namar lebih kenma ila wadra ika program le persya ika drugs ngin yale ban kersya ni kisamla jungi namar ngai ika don kajing tu jingkerman kisamla jungi kam tam myo school myo pulim myo pendap ikini ki badan kan kani kadi ka bang kerpa ki pai ba ngiton kam banyak perkat lang ngiton kam banyak persan ki kan ba ngina kalian ka jongi ndai mga kalian ka ngia bayar trai ba tak cela ni ai ka komitmen ba ngin trai ya kini ki jing tu ki ba haji san da dai bai tangsa ni trai ina mon banyak kabakam sutunat kumbalai thu dau ba marsal kalong ba hakikindiat por swabu unklan uba selaw lapun pau ki porlok ba mentau lahun kemensiam nomor lalap ikajing sisa jong gajing im ka batho bu layo ikajing suk haukunran iski bu khaddu gejong u te ula shem ya kata ka buat ula shem ya kata ka buat bat udah kemen palan o nga sien pon o marsal ngala shem ka ik bangawan kata ka buat kalong gajing sisa jong gajing wong ala shem milo jong nong penem
kata ka bang su e je tengah orang wadeng pi kwa ayu nga bende ban yarap ke bang wan ngin shu shongkai de ingli shongkai la tho ki kot ki sla ki e ki ba ki be ya hap na ka tin ki jong play ka connectivity ki jong ka tad le ki research ka research borba ai bat nga thrai ka ni research blok bon ki pora ka bo wat ka ni ka jing si sha jong tin ki jong play bat ndu la sham hi wong ba ka jing im hi ba khlem kres kam man toy e ru em kata ka di ka bo sham bat upen mi ka wi ka kot ka mangam 40 hi mangaru nomor kadang su ai nga ki ni ki khndiat tayo ladap wong ladap tengong phila dap badeng kat tu ngong song that no kat ni phila tho kat ni phila prin ni kani song that no tu wong em sal wong kani na ban prin ni kani tu ai nga skopiu wong sa pet ma phi ya tu ko por de ka kem no tu ko jing pang yu ka sedang sekani ka covid kan rom kani tingi ngi sio phun min to tang bangla itu ba la sedang stom ti wi thu inga ta jing stom ki ru yu kham long serious si teng song thai no sha relax no sha sumar shwe le di da phila klan badangin saya beteng biang hi ya kani ka kam particularly ya kani ka kam hi inde yi ki wi pat ki kam kan namar u hi tu uang na retire na ka kam politics kita gidi singkadu ni kran du